Kajing sengek terikam kinong tray asya kablan ne hadu artayo tam na kidao kajing dawa na ka sarkar jalaban kentiu ya kajing siu kata na ka arah hajar sya ka san hajar tingka kalawanra shibun kijing hakis nong kithau kham tam ki basa hanong kedong hakabaya dei ba kijing pang jistom kilong kmi ki badon kajing armat bat kiwe ki mat kibaya dei bat kakot kakhya Kumban chupan kermau kinong tray asya kila sange pan tray kam nadu ka nyaw tarik unai wing araja arpulai namar ka jingbam sngap ka sarkar halor ka jing dawa ka jongki pat ban weng no pat ka jingya ki hadin shisngi ka baki ladap ban ya kendo bat ka menteri sarkar ka bakmi ka tanat ka kot ka khya ka Dr. Mazel Amprin Lingdo Ka menteri kepada kami ka tanat ka kot ka khya hakani ka jingya lang ka bala long ha ka arpu ar tarik unai wing araja arpulai kala pentip baka sarkar kala rai ban kentiu shu sa 6000 tingka lingba ka skim ka bana kaliang ka union ha ka arpu saw tarik unai wing araja arpulai kala penlong da ka jia lang bat ka executive committee ka bala wan ban kersha nadu ki noilam snong kumjuru kirang bas nong nagi thain baper ban ya kran halor kani ka mat bat ban pen bana ban sedang biang no ya laki kam ka bah ka be de bat ka tulap pat kim pat sim ya kanu rai halor kijing ka baki snong ki syam na kajing sanget tray kam ki asya na kalyang usulong mil ukur wa ka tiar layo penyakran bat presiden ka senjok ki nong sensar snong nong thamai pelun uba ban teli nari urang ba snong karenja uba idiwar urang ba snong ka sok sar uba Saberius Karwanyang bat sekretari ka senjok ki rang ba snong ka Giant Hills uba Bishar Shilla Uwe na pedang kini ki rang ba snong uba ban teli ulaong bakat kom kejok ke bamenta ban yo tulap arah hajar tingka kam dan jingmut banyakran kat bagi nong tray ki batre snong atharu pra hajar tingka kadi ke jingsiu ka barit ka senjuk ngan keren kum senjuk jong kinong sensar senong nong tmai pelut ya ka bangi ladep banya syong ya ke jingelang ha kini ki sengi baladep henrai namar ni ji ba I menteri ka kot ka khia I kong amperin I lakhat ya keren ki tengi ya ngap no swa sipor ban pej ke ka outcome na kani ka jinga keren ke jongki te henrai ke ka bangi ni shim karai ka long ba dei ban ra ya kata ka jing siu yaki ar hajar tingka ban ya keren ha kani ka juk ka bamenta kam ton jing mut hi ban ya keren man ong ba kita ki de nong tray mon soha do ong ba tray mon soha ro lakum no jing siu kum ba ki pan le san hajar dang long I ba khendiat ladang ini keren kuni po ni haki snong ki jongi mo haki office ki jongi ki nong tray snong la banong ki attend tang men step bat men mit ni dang siu palat kita ni dang siu hajar beret iki basar surok ni siu 1,000 te katno tam kini ki ban haban rung na kawai ki yeng skoi ki si yeng ban sim ki data jong ki nong snong ban sim ki data jong ki bapang ki ba armet ki ba don ki jingpang ki ba ka health mission ni kala prescribe ki bikin lum kita ki jingtip kalong sisa ka kam ka bawa labambor sisa ki nang ta sa ki jingdon kampat bikin tho kintar ki xerox kini kita iro ngarat sotu bat ngatip sya na ki asya ki jonga bamdan kumi kita ro ki jingsi mut na itai ar hajar ibakiyo ki itai ki haban pelut ya kita ki jingdon kam jong ki baro ho iyo itai insentif ibaret lada don kum kita ki patient la ni kinong pang ki bala prescribe hapo kani ka program ho iyo itai insentif ibaret rei itai insentif num la ban penbiang kumta nga keren na ka benta jong kanong tmai pelun hi ba la kumno ka sarkar kari perkhat mai mdei tang bakan ong ba ini san hajar baki apaan menta bakin pendek sa san hajar kani kat kung gajing tip ko jonga kani gajing siu ar hajar kelas dang nado ar hajar san hadu menta kalalong kum bakhat prasnem klem dan kano ka revise ya kinong tray sarkar ni kiwi ka don ka pi revise commission gini kita balik kim la ban revise nakapor namar ka jingkiu ki jingdan kam ki barok ki kiu nakapor balai ki mle takar kom kenya kentu ka sarkar pangada kerpat si sai kong amprin ba inda bu no da kata ka revise commission ken lani ka revise committee ban revise ke jing siu ke jongki wada ki pen kiu itai san hajar menta kom baki kwa maki ba hadin kata katu kanisnem kin syong biang ban pen kiu biang ki ken kumta kan ya hap ken salon sar mo ke ya kiwe ki ba kile hajing sisa le dei ba hi ong yang asimet le te la dei ban ai ki da ka daily wages ken ma la ka PWD kadoni ki master role
ban penkhut ye ke surok ke PHE ke bu ikmasterol ban pet ya ki jingya jong ke ke ma ke umbam di bar ki wi department ki don ki jong ki masterol ti ke ngasrai ke help department jong iro lade ban thung ye ki kum ki masterol ken kinyo daka daily wage ma ke ba ka sarkar jela ka don ken bat ki lele nai kran ni kata kim dei shu ki unskill lane tang ki skill kila di ki dei highly skill namar ki trei ka kam ko ke khya ba trei ka met ka phar ke jongi ma ban pe ye ke jing don kam jongi te tai long I jing ken tu ba jing ker pat na ka liang jong ka sinjuk nong sach nong char nong mai pul to hasor dalong kum no ngidang long accessible to help ma ngidang don ki ka civil hospital ngidon ki dispensary ha ki thain ki baper te ngidon kini ki urban health center bat kumjuru kini ki private hospital bat ki clinic nrai ladang ye keren sia nong kendong pat samtam ki snong long kumta ki bedang depend bai ha kini ki health center te kini ki health center ro kaman por jong ki kinum don lada ki asha bat kini ki we ki ber trei haka tanat ka kot ka khia kim ye don benta ban ye trei lang kalong sisa ka ba ayu ken ka ba ban ye kendu lot ki jingdon kam hakaliang ka kot ka khia ya ki jong ini ki asha de kala khata asha ba palat hiru namar ba ki long sha tau butlum snong har bai de ban pet ya ka kot ka khia pok snong ka thau de ni so si ha ba ni yo I ba kumaki ki haban mi ahmadan mentah na banta pakin haban ya ki ya ki mat jing dawa ki jong ki ba ha ka jing sko ko jonga kalong ba na kaliang ke jongi kum kas dorbas nong renja ni so pen pau ba ka sarkar ka ban kemi ban pet bahaya kini ha ka ba kan poi sakata ka mat ka ba kini ki asha ki dawa ba ha ka jo ka poru kum balapan sno na kaliang ke jong presiden ka sinjuk ni presiden ya ka sinjuk ki nong sen charge nong nong mai pulun ha ka ba khasan tli ki snong ki bangi yeng ban ya kersan lagi ni ki ke mat jing ki jong ki asha ki ha kani ka por ngasom dei ban ong ba lesi ka sarkar ka dei ban khamsim kham khia bakan ne no ya badan kam bakan pen urlong ya taki jing dawa ki jong ki khana ba ki la ban poi no aski kam ka ba ki don kam ban tre pat ba kana ba na ka benta pakin la ban pin bet pin biang ya ki jing don kam jong ki pai nong song snong haman la ki snong ka ba kini ki asha ki ai de na so ha ka ban ong yang ha kani ka por le sia ba kumba kdo do president ahmad ba kijing siu lani kita ki incentives ki baka kini ki asha ki dawa ka muni ka puar ngo ba na kaliang ka jongi ru ni bu ki jing kersani ki asha ka baka sarkar ka deban penkio ba ka deban bat kita ki kular le sia lani kita ki jing kren ki bakat kum ki asha ki labu ki proposal ki jongki kat to kat ni ngamda ong sibun han reng ngai scam pat ya ki ba jingai na ka dispensary le sigi bahaban wan ha ka ba kini ki asha ki bahaban aten ki maten te nga siam sisa kan long sisa ka ba hadu ta ta te ngai scam kumang ong mane ba kan ka sarkar kan kham khia bat bakan ple lo kham kuloi bat ba kini ki asha workers baro kini ban wan phai biang sila ki kam bat ba kin la ban pen biang pat ki kam ki ba ki dan kam Karbau ba bishar sela bot ba sabirius pat kila ong baga kam ka baki asha ki trei bat ka jingyo ka baki yo kam ya ha bat kunturu yo ka sarkar ban kan tiu ka jingse ka jongki keba kata ba lada kini ki asha kin trei ini ka kam tam ginong gedong kin bat dasong tho ya ka kot ka khia tanambang kini ki asha kila like awareness kila dung si yang sistem ganti bat kila yo ru ya kata ka kot ka khia kila song tho ba menta ha nong gedong tengi naliang yang jong ni tam ngawan mene ka sniang ni ngadai International Secretary jong senjuk kirong ba sinong resign kia bro kawai but ni don are district but east but west hakini tarik la dem but ka khat pratrik nila aya lum ka general meeting baro kirong ba sinong badon ha resign kia nila sim ya karai bangin ai ya kejing kersan baki asha ki dawa ya ka hok jongki namar ya inga isnai ke jing trei joki kalong ka ba khia hadu katata namar ki asha bat ni kirong ba sunong hidon kan bat nila yo namar ka perthai menta ba ka jingram kamar ka mata tang badai kiriu kun thai tip pila kumno ban khapnap ki ho ya katuka
pisatang arhaja teka kila men petrekam hoi ka don ka ekstra nang tu nang tei baki ayu te kajinsha tambah pek kumnu ki imja te ngayo i baka kambat ka jingyo jongki kami hapso nata kadang isnai ba namar kini ki long kikit kiba nemta ya kajak beriu jongi khamtam bayadai ka koi ka kha te naleng jongi ki rongba snong kila snos ne ki bat ki dele ki beriu ka bayatrei na kamata ke imlang salang hakiman lagi snong badan hakarilom jangka jongi te ngasnyo ba kani ni ay kejengkersan ka ai baki dawa nak sarkar ngiro ngi kwa banlong ban orlang yaki handrai song haka sarkar tangba naleng jong ngiro ngi kerpat yaka government bapek yaki asya kidai ban sim kia yaki ban yarap kumno ban kentiu yaka taka yok kakot yaka khamtam yaka selari jongki nga ka naleng jongi mut kata hi ka jing ba ka jing trei jong ki ndai haman lagi sunong ngai ik trei ba namar ngi la tekili ki rong ba sunong namar ramdan ki asha kamlo te da badan ki asha ka ai ba ha ka sunong khamtam ka ka ki rap sibona hoj ngasutu ba kakta kadon gijing kata hadu kata ya ka sinong kathau namar ba yoi hakum gini gisni nadu kilong kimi ki barmen habayadai berka enjeng habayadai bat ka jingbudin ya ka koi ka khia khamtameng yoi menta ka kam jo ki asya nadu ka kashin ki jingpang sini nangta ka bp ki jingthau jing she di khlong khna ki ka jingkhia kumta tar ki pun ke ba yang ngala ban ong badon sibon ke ke ba kakta asya ya ka sinong kathau teng kerpan habayadai bat ka government ro kahaban lei na banta ki asya jongi khnang ba ki asya fitip ba ki asya ki dei ki takinong bat ya Simon Sim jong ka sinong ka thau jong ki pajba jong ka briu nyok trap tin ka leng jonga ngasukwa ban karpat da ka burome ya i minister jongi i kong amparin lengdo ba sngobha ya trelang rangkat bat ngi ki bor jong ki sinong rangkat jong ki asya ki jongi ba khnang ba ngin la ban traino ha ka bidei bat ka koi ka khia sinong thau lang ba ki asya ki jongi